hakini ki benai baladam ngila ya kendo ya chief secretary ban bodin ban chu bodin bakal apoi hado angno teng ban chu ngap jaru ngi du nong ka pen linga ba mok pai bar ngasrai un keli lalong ayu mo kata reservation policy kala poi hado angno ma baro be keli tengi pada kan hon ngila kendo chief secretary ban war benya ban tim hado kanno kala poi ha ka to por mi kendo chief secretary kajubab ka bangiyo kalong ba kila thao ko office Shillong ba kawi office apo Dali ban ya penbaik kan ya kam ban tak penting ru sangi ban lesi haupna Januari kan expert committee kan sakhon ya ki stakeholders baro dari ginong dalam seng parang ne ki political party ter hang ni apa Shillong ban sengap lang ka sosi kalong ba haduk menta ngimpat yo kanono khobor ngimpat yo jingtip haduk hangno kani ka kam kalapoi ka jingkar par ka jongi ya ka sarkar kadai kani ba lada ka poi hangno ru soba update soba suai ka update cipat ba kandon ka jingatim amar teng kumbang ila ya keren ka por ba kini ki komiti ki ditang ki lat kinti ban penslam ya ka no kam ka komiti ban thung high level committee ka ya ka Harijan Colony kate la parat rusnam kidang don haju hi ki kadika them motor kampat khoj tingi ong ngim kwa ba hi komiti kin sipen slam ya ki mat ki ba la don kam ban le no kerke te ngim ong bangi persya komiti ngi kwa ba ka to dar ka don komiti ngim persya henai pen kroi ban update no siki paj ba pada nak office jong chief secretary lani nakano no ka office lembah kilat pasal kibor segi pai ba bakin yo jingtim hang nu lapai kum nu along kerang ba ka jingling a kanum dan ha ki pai ba hangilang baro ikan